Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadon. Ini ban simbet yaka. Aya ketika kawit kerkendai. Kena ikun bati kena persya ya kena kekhlam. Hakaway ke jingja ka bala penpar nyang kriat ya ka snong ka thau bad iki pai ba nong snong ka thai nong stoin hakaba iwe me age bala don ya ka nyop khandai snam karta bala tip kerteng kum I places im ibana ka snong nong stoin west khasi hills lambat ka way ka nong traying ka badang samla lot ka badang arpsan snam karta bala tip kerteng kum ka mai lenti lengdo marshalong kila sha penyap dusman hakirunar kimampat shim latip satya kidegi a Katkum ka jingyo lum jingtip habay day bagate ka jingja laong bagi te kirunar kila wanrung hapo ka ying jong kate ka mei hakami jong ka arflay tarik unailar bat omtip na ka ka daw kila penyap dusman ni kite ki arngun lalap ningkong I kate ka jingja do way khon senrang jong ka bat arngut ki way pat ki badang lay jongo ya kate ka ying henry kila lapan ban baya ka ying ladap khang daga tala bala sobru ya katala daga kenja plastik kumta kila persang ban khot yeki henry umdan bajubam badai hangne ba kila persang ban penpat ya katala bad rung sapo onda kila rung sapo phausai kila lap ba kitegi arngot kila thia yap hamadan bad harangkat ke jinglingking jong kasnam hamadan habai dei bad kane ka jingja ki bahyeng kila pentip marmar ya kate ka jingja shiki bor snong hakaba ka snong ru kala pentip no wood shiki bor pulen Nakaliang gipulit jong ka crime scene unit rengkat bat ki K9 dog squad unit na shlong kilahir sa kate ka jaka ban pelong I ka jingjurep ban tokit bnia ya kate ka jingja Superintendent of Police West Khasi Hills uba HG Lingdo ulai thu baladap banthau I ka kunhun ka bakarpang ka balatip kum ka special investigation team ban budin habai day bakate ka jingsha penyap kite ki arngut bat ban thwet ikirunar ki badon kti banle ikite ki kambe ain Menemen sini porno paisi harap jitam ni yang kubur bahkan gue ka jingjang basungsi ba arngut yang kami siapen siapen yang nanti apa porno ston ini marhum tayo ubud ni lapa iki yang lapa UBSP but the officers dengan police station but apa Noston police station tu but mar-mar hingla Pak teruskan selong bikin Pak iki specialized crime scene unit jungi bat ki K9 dog squad unit iru nilai poi sekarang ngal ngalit menen tu ngal examine ka place of occurrence kai ketika jingja basusi mengiringi pendam ke nakalang jua UMSP tinggi ya nilai sim kia mar-mar ya kita jingja ki crime scene unit jungi la poi tu dog squad di ngala register case kalau kan ini jingja basusi bat ngala constitute gue ka special investigation team bandar di DSP yang tu inspektor di OC kena menghidup lah ubud mengin kem na ubud kini ki nonglet meman mengini kajat kam nak kalian jungi nilai stang investigation pengikermen mengin lah mengin pensol koi case kam kroi boleh sebut